nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamda kasngi. Haga jingya tungko gali hamaupun kshat jangkari boy district hasurok shillong bypass hagane ka jingjia katrok bar kamaruti la kemding bat ingkhong khan. Haga te ka jingjia kamsham dan Kano Kano ka jingjia ka sngewsih. Tang sangut ki ba mensau ki ba shong ha kamaruti ya kine ki ba mensau la penkin syasi HC jangka boy rembang banyo ya ka jing sumar. Hagani ka jingjia kita ki bala mensau ki layo ban mi marmar shwaba ka ka kali jongki kan kemding bar ki pulit pelip ding ki lapoi ha ka jaka bantem ya ka jingklang ki thalit ding ka jing ingkhong ki kali kala lihu phum hadu ba ithu shu e ki number jong ki kali ka ka trok kit umpnyang kala turbet shaka kali maruti ki ba mensau saungut ki kenthai ban marwe ushinrang ki ba kenthop ki dei shiying ki ba mut banet dankam sha sning ki ba dei na pokti shillong.